Kajing Syakyam Discipline Secretary Kahinyo Trap National Youth Front HNYF Central Executive Committee uba Tarsan Lemba San Pulai Senam Karta hakajan miet jong Spotrik Leber Arja Arpusau Hakipulet namar kajing suba baudon keti ban bu bom ubala bethay hakamiet jong khandai Trik Leber Arja Arpusau hatem yo maulong kalapen long yo ba sadan ke bla ban ong maka mat ya keren halor katem yo maulong hi kalongkum usia botar ya ki pelok mat jong baro. Habakran Shikilat Pathai Kubor hadin ke jingwan yakran batu Superintendent of Police ke East Khasi Hills District Rituraj Ravi IPS haka khadwai Trik Leber Arja Arpusau uba sadan ke bla uloong baka jing yakran penkenria ikibriu na them yo maulong hi kasukot tang hakamit jong ka high level committee ke sarkar jela bat kampoi syai Namar kani ka isu motor kalade usia bathara khmat jong pelau jong bodo ba idon kam penkeria noi katu don kam ka ngaso batang don kam ke polis department bakal le humuk ngaba kajing pitar pai ba kajing bab ban le sarkar ini ke motor kade goi kata ba manu sai bom long kade kam ke polis bagian ban but benia ba om ban su victimize le ban su kemsuk ya ki nong yalam sang balang kade na kanunu sang balang ru kade gitu kajing pitar ke motor kade jong ta ki bobun balang ya ba kani sarkar mata laskut tang high level committee empat poi sino long kata ro kade ka phang ba ban perkhat na yang polis department ni sarkar kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki bangalore ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong uni udai khau plus f ukhau fortified henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhau 45 don jinga dei kumno yo i ya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne e nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam sabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya